Chitio tam Shwa banwan ke dorbar synrai besan sengi jong yang dorbar thawan ke jela Meghalaya ke seng san hima Voice of the People's Party ke badan saungot ki MLA hakal yang persya jong yang hak jengelam u Dr. AJ Singkon u General Secretary Dr. Karachan Vice President lembat ki MLA jong ka hak sau tarik nailor arja arpulai kalalit banyak kren bot menteri rangba ke jelau kontrat ki sangma halor ke jing aipor palat ya ke expert committee banyak thir halor ke reservation policy bat halor ke jingjia huri hura Thangskai hapregi pulet bat kipat ba. Kuman syukudau baka sarkar jala lingba ka jia lang kunhun menteri kala aipor shisnam ya ka expert committee banya ther halor ka reservation policy bat ka VPP ka penpau baka por kala bon palat bat la deben penduna ya ka. Ka dorbar synrai jong yung dorbar thawan ka jala kan sedang haka khatsan tarik mentau benai bat kan kut pat haka arpu ar tarik mentau benai. Kulisibun nakaliang jong ka party ni wan bani kundu chief minister ka bede bat ki atli ki mat Kawai kamat kadai halor jong ketu ka dian bekil ka constitute ya tu ka expert committee. Pat kumba pilai tip hi au tu ka expert committee. Kawai nak mat ka bagi bu ang tu kolong ba ki aipor ya ka expert committee ban le ya ka badon kam shisnam. Te nak liang jong ka party ni sngo ba shisnam kala slem palat. Te ngi wan ya ka ban ai jumut ya ka sarkar ba kan aga jaka ban ka board kan nom shisnam ni ong ba aku menurut Andrew Benang so kalau biang ya kaban bakal komiti kan le eka bentar ke jokka ya kata kaban kom kabar pada kolong halor ke kaba ka jingjia ke beja buat ka Meghalaya Cement Company Limited kaba nakaliang jong ka party di dap ka jing smokia halor ki jingjia ki belaja hang tu khamtam ya ka jing le donbor da ki bor sarkar Wat kumju bagi tu ki nong trade jong tu company kad hadu ka balakta ya ka ya ki phone ki mensim ki bakodor dan hang tu ki bala sha ka balong ru ka balong la banong kalong bi la banong kalong ka violation of human rights ka ba ensure ki contain hadu kan sa ya nakaliam ga jongi ni dawa ba ya ki heads jong ka district bakin penkenria no kemudian DC baju SP nangka bat pan ki official jong ka company bakin deban le daga bating ya ki bat kumjuru wat ya ki pulit ru ke be don kti ka tu ka jingjia ka ba smosi bat ka ba pom dei banja ka ba kum ka tu yang bakuk yang di kulit tu bagi depan le yang ke badon kam but kumjuk ru ba party hi di dawaru chief minister ba umde ban ai kata ka permission ya ka company ya ka bakan pen yar lani ban expand ya ka tu ka cement plant ke jongki kita hi gidi kimat ki ba ngiwan banyak kren bat rangba juga jela bat uru wasim ya kijing ai jumut ke jangi bat ni community ba unsele ya ka badai halor jom ki ahli kimat ki ba niwan banyak kundu open bau hi bau kubur ba ya ka jing ai jumut ke jangi ngat pai kin sale ka badon kam na kalian jong ka sarkar